try ngatip ba me long uba khoj bat kum ukhon uba ij jong me kwa yang ngaru pan long uba khoj bangan long uba baha bat hoj omdon uberu ubriu uba baha omdon uba hok omdon uberu bat wat habangan le yaki kam ki baharu kalong kum ka jan bajot bat habanga yat lenti hakata ka jin yat lenti jonga ngalap atrai kat no melong uba khoj shisha kumta nga aingo ay eme try Jesu ba melong uba janai uba klempop bat milayap nakabenta jonga ngale shibon kijing bakla haga jingim jonga bat ngayai lepop bat ngatip baka bainang jongka kadei ka jingyap bat di namar kata melayap namar ki pop jonga haka jaga jonga melaba ya ki pop jonga haka ding pena atrai ngapan map name sngom haban map ya ki pop jonga melamap ya ki pop jonga ki bangala le bat hangni ngalong kumni kumangalong menta ubriu balangop biang haka pop ngayai le ya kata ka kat kum ka jingkwa jong ka met jonga om kat kum umen sip jome try map yanga sat khoi yanga bangan yo le kat kayor ayanga kabor bangan yaj da umen sip namar ngatip kumbaga ketin jome ka ong to yaj da umen sip tepin om pendep ya ka jingkwa ka do namar kata ka do ka kwa mar persya ya umen sip bat uta umen sip ukwa mar persya ya ka do namar kini ki ya persya kat ba phim yo le ya kata ka ya ka ba phidamon atrai ngayak saj sngomha atrai irap yanga bangan san haga jinglong mensim khanang bangala ban job ya kata ka pop kapa wat ya ka donut jonga bat shim ya ki bom sngomha yame atrai penkela yanga atrai bat penlong yanga ubriu uba mekwa yanga bangan long namar ngatip atrai bakata ka jing itho basisha jonga on lap tang hamehi unong thau jonga uble jonga bat ukpa jonga nga aingo eme bamela thau yanga ubalong uble ubayai ngap yak jing duwai jonga ngam don kentien kumnu ban duwai yame lane ki kentien ki bangayai duwai bamen ngap yanga Henry try nga shuan hame da ka donut ka bas ngaurit patna try do ka donut bar ka mensem jonga nga pan map na me atrai map yaki pop jonga kumupa jonga ubaya dan rengkat bat nga barabor bat meyai ngap yak jing duwai jonga ubas ngau tho yanga wat ladang ngam tip kumnu ban pan ya kata jingkwa jong ka dono jonga Henry nga tip atrai ba utau mensem jome un yirap yanga namar dema ubat tip yanga kumba ka ktin jome ka ong atrai mensem jome un yirap ya ka jingklot jonge namar ngim tip ya ka kabangin duai Henry utau mensem hi un kerpat nak benta jongi hakajing ud hir ki bom laong hangta uta ubayit ya ka donut itho ya ka jingmut jong ka mensem jongi naba ukur pat nak mentakir rukhoj kat bakum ka mon jong ble barkumta sachisin nga kerpat ya me atrai wat ya ka donut jonga bat weng no ya kita ki jingbom long khoj na po ka mensem jonga map yang atrai ngalong unong pop ubat tengit ubat jabo kum ka jan bat ngayai le ya ki balong persya ya me trai ngaju tim si barabor bat kijing perkhat jonga kilong ki basniu atrai kijing mut jonga kabon kam ya ke kabalong jong ka jingdom Henry me tiplut ya ki baro ngale ya ki ngaru nga isi ya kata ka basniu kumba meru me isi ya kata ka basniu nga isi ya kata ka jinglong kabadan hapo jonga bat ngatip bagani kalong gathma kabanga hap ban ying yele man kasngi umun sen upersya ya kado bat ngaya yele persya ya katrai daga bor jome hanga tat hadu bangalong rengkat lembat me ngan yele tat hadu bagani kathma hagani ka prothe kandawai nga aingo ya me trai namar kani ka jing ai jome namar khlem maka ngamla ban yele ya kani kathma namar ka jing ai jome trai kabala pen im yanga bat namar kani ka jing ai kabala penla yanga ban yele yakane ka pop kat bangayat hagane ka lenti jong ka jingim nga aingo yeme kpa baladanga or menton hasenda jonga kaktin jome ka ong trai baladangi phlaya ki pop jongi melong ubayai ne bat ka hok
ban map no ya kita ki pop jongi bat ban pan khoj jingi na kata ka jing bom hok jongi paro nga ai ngo ya me try ba me long uba le bha bat ju map ya nga barabor nga ying scam ha ka tin bat ka jing shisha jome bat nga ngo scam ha de ba me la map ya nga bat ya ki pop jonga la sai khoj par nga ai ngo ya me atry ba wat ngam la ban long ubru uba bha Henry bidang ai kata ka jing ai e ya nga yalam yang akum usipai taka bor jome try bat ngan king ya kata ka atiar jome ka atiar jong ka jing ij ka jing yaisha ka jing shisha bat ka bor halor lade ngan yaj hakane ka lenti jong menesim ba kho jome bangan hap shu hakapop nga shene hame atrai unong penim bat ukpa jonga haka kerteng jome jisu ngatuai amen bat amen.